UMLA kanong krem ubak lambor melngyang minta kasengi ulap play ke mau mutho sub health center ha snong mau mutho ke bahau apok mau reneng blok ha is ke sales ha ka jing yadon jong ke he ke han jong ke tanat ke kot ke khya la ban kedau ba ka jing train na ka banta ka jishna ya ka building jong ke sub health center la penkre house nam arjar khatway kat ba ka jishna ya ka sub health center la ban pendep house nam arjar khat ar kajing pentre ya kini ke projek kala kam slam na kadau kajing bomla jong katanak ke kot ke khya ban ai kam ya iwe na kid khot jong kitrai khandau ki bala ai sngow ha ya kini ke jaka kat kum kajing yete so skular haba ajing kana ta kini ke singi uba malngyang ulo ong ba usung komen ban yo I ba ki breu kin la ban yo ya kajing mentoy na ka sub health center jong kikam kiba mayi ni pasyat sa Kisnaw day lamba kikam kiba mabhay pilapha ya banbat yang kulam baklan ban pantrikam ban sandur ban uyang yigijinga kiba kumbusnong kay kando bedday hanojing kikam kapawan nga apat ya kajing yajan kawan nga ya kejaga kawan ra kapelong paralok bet kawan ra ya kejaga shani Chief Executive